Kawei ka video ka la saphriang ha ki rynsan social media, ha kaba la ïohi ba ka kmie jong uwei u samla da ka jingbym banse ka la hap ban pynthied ïa ka iPhone hadien ba u khun jong ka u la shah thngan haduh lai sngi khlem sangeh. La ong ba une u samla u la dawa ïa la ka kmie ba kan pynthied ïa ka iPhone, bad hadien ba um shym la ïoh ïa ka jingdawa ka jong u, u la shah thngan khlem sangeh haduh lai sngi kynthih. Da ka jingbym banse bad ka jingtieng ïoh ka jia ei ei ïa la u khun, ka kmie ka la hap ban pynthied ïa ka iPhone, kaba ngi tip ba ka dei kawei na ki company phone kaba rem tam ha ka pyrthei hi baroh kawei. Shuh shuh la ong ba kane ka kmie jong une u samla ka dei kaba shu die syntiew ha khmat jong ka jaka mane blei ki niam Hindu, bad ka pynbiang ïa la ka ïing ka sem da kaba trei ïa kane ka kam man la ka sngi. Ha kane ka video ngi lah ban ïohi ïa ka dur ba khuslai jong ka kmie ha ka por ba ki la wan ban thied ïa ka iPhone, bad haba u trai dukan u la kylli ïa une u samla ba balei u jied da ka iPhone, ka kmie jong u ka la jubab da ka jingkhuslai, da kaba ong ba u khun jong ka u la shah thngan haduh lai sngi kynthih namar ba u kwah palat ïa kane ka iPhone. Kane ka video ka la ïoh jingkynthoh na kiba bun balang kiba la pynrem ïa ka jingleh jong une u khun, bad ki buh ruh ka jingkylli ba hato kane ka dei ba ki kmie ki kpa mynta ki la ai mon shaba palat ïa la ki khun, ne ka dei namar ba ka imlang sahlang jong kane ka juk ba mynta ka pynbor ïa ki khun ki kti ba kin kwah rhah ïa ki jingpynbieit jong kane ka pyrthei ba mynta. Kine ki dei ki jingkylli ba ngi hap ban puson bha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. से आए हो? रहुजा टंडवा। रहुजा पे से आए हो? तो हमारे दुकान पे कैसे आना हुआ आपका? आपका Instagram video famous है। अच्छा, तो इतने सारे पैसे लेकर आए हो, तो किस लिए लेकर आए हो फोन? हम आईफोन खरीदने के लिए। आईफोन खरीदने के लिए क्या हो? अच्छा, ये पैसा मम्मी दी है या आप सच बता रहे हो, मंदिर से बेच के खरीदे हो? दुकान पर का है, दुकान है, दुकान मालिक है। ये सच बोल रहा है? इसको पैसा आप दी हैं या आप? हाँ, हम बाबू दिए हैं। इसको पैसा आप दिए हैं? तो ये कह रहे हैं कि मंदिर में फूल बेचते हैं, ये सच बात है? फूल पत्ती हम बेचीला भैया, ये खाली हमसे 3 दिन से ये खाना ना खाता हूँ। अच्छा, ये खाना नहीं खा रहे हैं, आईफोन के लिए खाना नहीं खा रहे हैं? नहीं। तो आप इनको आईफोन दिला रही हैं, आप खुश हैं? ये तो खुश है, बाकी इतना पैसा हमके लिया के दिए तो बेखुश। इतना पैसा मम्मी को आप ला के दोगे, ठीक है? बोलो। लाओ भाई, भाई को आईफोन दो। लो यार, मम्मी को परेशान करे, भाई फोन खरीद रहा है, आईफोन। ये है भाई आईफोन लवर का पावर। लो भाई, अनबॉक्सिंग करो, ये पैसा दो, सील खोलो। इतना दूर मुझको तू। सो गाइस, देख सकते हैं आईफोन लवर का पावर। भैया ने मंदिर में से मेहनत करके फूल बेचकर पैसा लाया है आईफोन खरीदने के लिए। तो ये इतना बुरा। कुछ और लेना चाहोगे इसके साथ? गिफ्ट लोगे? लाओ भाई को गिफ्ट दो यार। लो भाई, गिफ्ट लो। हैप्पी? वहां देख के बोलो, खुश हो? दिखाओ, कैमरे में दिखाओ। इतना दूर मुझको तू।